ngalat ngan pha tose ngan bam no bang pha ba shat ma phi wa balai ma phi yam kum ni nga tip phim bang za rak ne em phi nga bang ba ken ba shat ma phi te ne mar jonga la chi ai phi kum ne wat ku slide nam ta jong nga da ya phi dak ab yang hang ni ngan pendap kam shwa nang tangin slide phai bat mo up sa phang